District Council. Plie ïa ngi. Mut ba yn lum biang 20 tarik bad yn wan mai paidbah. Ju la kular la na ka liang, nani hau kular la bad u liang pyrshah, bad u liang pyrshah, bad Titus, bad u Deputy CM. Chairman ka selection. Ryngkat bad ki EM la kular ba yn review bad ynda la review ka mut ban pynmih lot sha hamo shen ruh. Ka da kular ong chai nani kon ha jua. Ka da ka kular ong chai ban na ka da ka kular na kular ban pynmih ha press. Lada don namar 20 tarik ni teng biang. Te mai paidbah lang. 19 jong u December. Ngi dawa, ngi dawa, ngi dawa, ngi dawa. District Council, District Council, Chairman Selection Committee, Chairman Selection Committee, Chairman Selection Committee, Chairman Selection Committee, PSM, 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 CEM, CEM, pynïaid seng sem, pynïaid seng sem. Ngi dawa, ngi dawa, ngi dawa, ngi dawa. Plie ïa ngi, plie ïa ngi, plie ïa ngi. District Council. Hadien ba ka delimitation committee ka la pynmih ïa ngi hapoh hamo shen ruh. Ha. Te ïa kata ngi hun bad ngi leh ïa kaei kaba ngi kwah paidbah. Ma, hadien nangta pat lyngba ka selection committee jong une u Bah Mynsiem bad katto katne kiba don hapoh ka selection committee ki leh ïa ngi da ka bor bad issue Rambrai Jyrngam. Te dei na kata ka daw ka jingdawa jong ngi, ngi dawa ym dei ba ngi wan. Sa lada long ngi kren shapoh. Sa lada ngi kren shapoh ruh, ngi kwah ba kine ki briew jong ngi kin run sensei. Bad ngi la dep ong ba, ngi la dep ong, they will not shout any slogan. No slogan, ngi la dep ong. Kumba ngi la ju ong ba ka responsibility ngi paidbah. Te balei ngi paidbah, ngi ban pynsngew ïa kita ki mat ki ma ngi ki mat jong ngi. Lada mynta u dkhar u ktien u rung katba mon, balei ma ngi ki doh snam. Ngi lada ngi leit hangtei ruh, lada ngi leit hangtei ngi la pynthikna ba kita ki 10 ngut, kita ki 10 ngut kin shong meeting lehse bad ki EM lane bad u Deputy CM lane bad CM bad ter ter. Te kine paidbah kine ban. Ba long mynta ka jingtip nang tam don briew, don tang Deputy CM marwei. Don briew don. Ngi la leit ban ïakynduh ïa u PNCM, ngi la ïakynduh markhmat, u la kular ïa ngi ba to kane ka dei ka jingdawa jong phi kaba shongnia, kaba shonghok, kaba jngai da ki jan 88 kilometer ei ei ban leit sha Rambrai Jyrngam. Te sha Rengdoh pat tang 22 kilometer. Te u ong ba ka dei kaba shonghok, te ngin leh ïa kane, ngin ïarap ïa phi katba don ka bor. Ngan batai ïa phi kaba ka long legally. Ha ka por ba pass ïa ka bill, pass ha por ba long. Ka mut ka amendment bill kaba ka thymmai ïa ki constituency la dep pass ha por ba long. Bad hadien ba pass ha ka House, la pass ha ka government, ka government la pass ha governor, ka governor la dep ai assent. Te mynta kato ka act ka la long. Te ban pynkylla tang ka EC mynta ba la shong. Em nga batai. Em, em, em. Ka jingkylli kaba nga mut ban buh ne. Em nga batai. Myntoi aïu ban thaw ïa ka delimitation committee? Hadien ba dei tang delimitation committee, sha aïu ruh ka select committee? Kata ka jingkylli. Mani thoh ïa phi. Em, em, em. Ka delimitation committee. Ka delimitation committee. Mynta ka la long ka act te. Em, em, em. Long ban pynkylla tang ka EC. Em, ka long kumno. Peit, peit nga ong ïa phi. Hato ka KHADC ka dei ka ïing jong no? Jong ngi paidbah ïa. Te balei phi khang ïa ka gate? Em, em, phi ruh phi dei uwei na u lem pyrshah ma opposition. Te nangta sa kawei. Nangta sa kawei, balei ka KHADC ka thung ïa ka delimitation committee kaba dei tang ka dur bula, kaba khlem don ka. Kumno ïa ka pisa jong ngi. Hadien ban da la dep rai da ka delimitation committee ban pynmih ïa ngi ha Mawshynrut. Balei phah sop baroh shimit, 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 shimit tang hadien ar sngi la pynhap ïa ngi. Mano ba leh ïa katu? Ka mut ba at least kane ka mut ka leh da ka bor. Ngi ngim kwah. Ngi ong beit ba pynneh ïa ngi, lada ym pynneh ngin ym khih ra, ngin shong beit hangne. Je mat je ngi la kren naduh ba sdang. Ki hap ban shim jingkitkhlieh ka KHADC ba ryngkat bad u PNC bad u chairman hap ban, kum chairman hap ban shim. Ngam don ha ka bor, ngam don ha ka bor. Tong shong shong shong. Nga shu pynsngewthuh. Ka la bha ïa ka EC de ba ka nongkhaw di. Beit, beit, beit. Beit sar nga ong ïa phi da kaba burom ma saheb. Ban ïakren bad phi kam don jingmut. Kam don jingmut ba phi dei. Ban ïakren bad phi kam don jingmut namar phi dei na ka liang. Nga ong ba ka lynti ka don, kaba nga lah ban leh, ka lynti ka don. Ka long ba ngan pynkynduh ïa phi bad government. Namar ba dei tang ka DCA government kaba lah ban kapil, ban tukla ïa ka. Te kaei kaba nga lah ban ai assurance ïa phi ba ngan pynïakynduh direct bad u Bah Prestone. Te lada ïakren bad u Bah Prestone kin sa sngewthuh. Ka mut aïu. Namar kin ïakren tang bad ka EC kin ym don bor. Hynrei lada ïakren bad u Bah Prestone ka mut kan mih kaei kaei. Ngi lah ban ïakynduh mynta. Mynta te ngan ym lah hynrei. Lada ym lah te ngim lah shuh ban wan arsien pat. To ngan pyrshang mynta ban contact. Lada lah ban ïakynduh mynta te. Te jied ati kan ngut. Ïakynduh. Lada lah. Lada lah. To pyrshang, pyrshang. Te ngi la ready ngi, ym donkam ruh ban jied, ngi la don pa kit. Ai la, kata ka shong te ïa. Kata ka shong te sa ïakren. Peit nga ong ïa phi ba ha kano ka rukom ba phi ïathuh ba la dep amend ïa kane ka jingtyrwa jong ka selection committee. Haba ngi dang ïaleh pyrshah ïa kane ka jingleh jubor jong kine. Kumno Upper House ym don ba object? Kumno ym don ba object? Ngi la ai da ka jingthoh at least la kumno la dei ban ïoh. Object ka dei ka ïing dorbar. Ka dei kata. Ki jied ki nongmihkhmat ki jied ban leh ïoh. Ki dei ban kren ïa ka voice jong phi. Ka dei kata. Em ka long kumne kan sir, shu kynnoh. Shu kynnoh. Ba PNC u leh da ka bor te. Ïa kata te. Kane ka paw shai ba ka dei ka jingkhambor. Ka selection committee bad jong u. Ngi kynnoh ïa kiwei ma. Ha jingshisha ngi tip biang biang ba ka delimitation committee ka la dep ai ka proposal shuwa ka EC. Hynrei balei ka EC Em, nga shu kren tang kata. Phi kwah ban ïakynduh, ban ïakynduh. Ngin detail ba. To pyrshang, pyrshang ban ïakren. Okay. Mo. Policeman sir. Policeman. Chong, chong, chong. Chong, chong, chong.